ki para nong India baro nga ai khublei phi hakane kasngi jingla lu jungkari ngiyo ban rakhe yakane kasngi menta kasngi deinamar ka jing yakun bat jingtre sitom jong ki phau hajar ngut ki nong yele la lu jongi bat kumju uru jong ki sipai pahara hakine kisngi lakilong nakano kono katanat sipai ki pulet ne ki weipat ki bor pahara ngilaya lingba ya ki por ki ba e bat hakane ka jing rakhe menta kasngi ngam yo i ki kena bakindon hangni Redford kane kadai namar ka jingdon jong ka klam bat ngi don kam banlong ki ba pikir bat ban yada bha yaladi na ka binta kari baro kawai ngakwa ban ai khublei bat pinpau ka jing sngongu ya ka jing trei sitom jong baro ki sipai yakun ya ka corona ya ki nong trei haki jaka ai jing sumar ki doktor bat ki nos ki batrei klem song than na ka binta kari bonru naki kila do ai yala ka jing im bat ngi ai buro miki na ka binta kani kasngi jong ka jing la lyoj kadai kasngi hakabangi kinmau ya ka jing len ladi bat jing ai tilut jong ki nong yele la lyoj jongi bat kadai kasngi ka bawanra hangi ya ka jingmen bat ka jingkermen habangi rakhi ya kasngi jing la lyoj ka ba nyau pusau menta kasngi ngi perkhat ru saya ka lingkhu snem ba nyau pusan jong ka jing yo la lyoj ubolong so weipat umau mer bangin dang jam bat kanihi kanang ai bor thma yangi bangin nang kut jingmut scam ban nang yai kentiu ya kari saki kerdan basalor andang ila kinjo sauni umau mer ngin sa penlong ka jing rakhi ka ba ipu iping bat songkun kari India kalamat ya ka jingsha sensar haka kti ki nongwei ki bala persang lakabuj lakabor ban pinjot bat pindu ya kari jongi ya ka riti dustur jongi bat ki nyobe nyeru ya ka jingshania jongi halor ladie bat ya ka jingkut jingmut scam jongi ngila ya lingba yakini ki ei baro bat haka bakut ngila yo ya ka jingjob kitu ki benang bun kam ban wat ya ki jaka batmai bakin yo si bat pinieng laki lama naka benta bakin pinyar ya uput usam jongkari jongki ki nyauben ki pejpo yangi ka perthai kala saki ya ki artli kitma bat ki babun kiri kila sya penjulor sikat dai e henrei ngila la ban kikli bat yeng rasong da ka jingya teli ka perthai hi kala yo i ya ka jingya ki jongi ban yo ya ka jinglat luj hakabai dei bat ka jing penlong ya kari India kari kabala ban pendap penbiang dalade yalade ngiyo i bahakini kisngi ngi pai khmat bha hakaban kentiu ya kari saki kerdan bakham sejerong ban te ya ka India bathmai klem artatin ka India kan sala ban yeng halaki jong ki kijan ka history hi ka pin i yakani ka jing shisha bahaba ka India ka kut jingmut ban le ne kinjo ya ka ei kan le habanda yo yakata ban pinlong ya ka India ka bala ban yeng halaki jong ki kijan kala kelalong ka tien phira jong ki sispa laipo klur ngut kinong India ngangej shania hakari haki breu jongka haka jingge jongi bat haki samla jongkari ngingej haka jingong Vasudev Kutumbakam kabamut ka perthai sitelup kadai kawai kalong yeng ngi donkam banlong ki badap babiang hakaliang kadep karyang dangsen ke India kala wengno ya baro ki kendon jing perking ki baidei bat karep karyang kari jingri khanang bakan pin mintoy ya ki nongrep jongi minta ngila ailat ru yaki karkhana jongi riu simet bakin sina yaki tiar kitar bat ki kor ki bor ki baidei bat ka hau haba ke India ka kiu hakade ke benta ki para marjan jongi bat ka perthai hiru kin yo jing mentoy lang naka ngapdiang baki don da ki lak ki jing e na ka benta ke India bakan la ban yeng halaki kjan bat hooj ka don ka jing Yakob ka basir khei bha bat kiri ka perthai henrei na nuot ban ong
ba wat lada ke India ka ya kendo ya kilak ki jing e henrei ka donru sispa lai fuklur kilat banweng ya ki jing e ngila yoi balada ngi don jing mut ban le ya ka ei ngila ban le ya kata ngimpat jusna ya ki PPE kit ka jing pen mi jong ngi ya ki mas bat ki koring men semru kalong ka baduna bha henrei menta ngila shna ya ki ne baro kat bang inang jam sya ka snem bah nyau pusan jong ka jing la luoj ka ri baro ka wei ka dei ban kular ban shna laki jong bat thiet laki jong ngila saki ya ka jingkiu ka bakat prana ka shispa ha ka foreign direct investment ka balatam ya ki snem ba mitchwa kalong ka badei ban yaro ba watla ka perthei ka don ha pedeng ka jing yakun ya ka COVID-19 henrei ka jingthe pisa ban sengkam dakiri ka perthei ka dang yai tuoj ha India kani ka pini ba ka perthei ka don jingkermen ha ka India henrei ka kam ka bah khmat e jongi kalong ban pelaj yakari na ka klam COVID-19 ka bala khanglat yangi bangin ya ngin trei la luoj khnang ba ka India kan kiu state ngila phai khmat ha ka ban kampanyar bat kintieu yikitiar kitar bat ki kor ki bor badon kam kumta ngim siem la pen khlat chu yaki lentirel na ki surok ki kat jahat na ki kat ling suny henrei ngila kelum lang ya baro khnang ba anla ban kintiu lang yaki baro kumbah nyau hajar teli ki project haki benta ba pher la dep itu khnang ban pinthmai yaki jingdon kam baro lakalong hakaliang ke jingpinyo boarding electric ya baro ka jingpinyo yaki tindong le air shed jingshet ya baro ka jingple yaki bank account ya baro ki jakalej bar haman la ki thliu yeng ka jingkho jingsuba ya baro ka jingpinyo yaki marbam sha baro kamper shanu kishong ka jingpin biang yaki lat jingsumar shaki babun ka ba pinyaso yaki shnong da ka internet ka ba wanra yaka technology haki kam ki baret bat ki dukan ration ka ba ajing yarap bat jingla luoj yaki nongrap yaki ni baro la le hakarukom ka ba stet bat ka ba kentup lang ya baro kumbalong menchua bangiyale ban kintiu arsha ya ka jingyo jongki nongrap don na pedeng jongpi pim sengau thu yakani kamlong kum ki wei ki kam hakaba ubriye ula bande la luoj yakamar ba upinmi sakano kono ka benta jongkari ne ka perthai hakador ba umon henrei ki nongrap jongi hadu dangshen ru kimpat yo yakata ka jing la luoj kila bande tang hakita ki bala betha bakinde menta ngila wengno yakini ki jing perking bat la ai haki nongrap yaka jing la luoj bakinde hakador bakikwa bat hakabakimon bande ngidang etreiru menta ban kot sakatong haka jal jivan mission haka bangi pinpoy yak umbam umdi sa man la kathliu yeng lengba ki kor ngila company yar yakani ke jingtrei pakan kot sa man la kasnong bat man la ka district hapo kari ka weipat ka binta bangi hap ban phaikmat bat simkya kalong ban pinyo yeng la ka jong ya weipa uwei nong India bat kani kalong ka kular bangi hap ban pendep haki kindiat snem ban wan dangshen ngila pinmi ya ka education policy betemai ka ban sandur temai ya ka India hakani ka spas nem ba arfway sa tangkat no ngin sa don kinong shongshonong ki ba sandur ya ka India betemai ki ban long kinong shongshonong jongkiri ka perthai henrei ki ba tip bat ngautu ya ka tinrai ka education policy ka banru halor ka jingwat benya bat ka jingkentiu ban penlong ya ke India kari ka ban kring ya ki weipat kiri ka perthai minta ngila priang ya ka jingtrekam jong ka technology kamsted ban ya ka balong menchwa kari kala priang ya ki rukom trekam bathmai hakaliang ka seu katada da ka ba pendon kam da ki core digital bat minta ka jingdon ka pisa lengba kani ka jing pendon kam kalatam ya ka lailak klur tingka haki si hajar sengi banwan ansa pinyaso yaki shnong hakalengkari daki optical fiber hakaliang ke jing pinkup bor yaki kinthei ngi yo i ba menta ki kinthei ki layerang kat hi
bat ki shenrang haki babun kiliang. Hakini kisngi bamenta ngila don ki kintai ki babat iki kerdan officer hakakam sipai bat ki weide ki jatkam. Kila miru sibun ki kintai ki balong doktor, engineer, ki he officer haki bank bat information technology bat kini kila senyang saka jingkiu irat jongkari India. Habapai sekaliang ke jingwat banyo ya ka dawai tika na ka binta ke jingpang COVID-19. Ki rio start sayan ki dang yetrei sitom ban sina yakani. Laitili ki dawai tika bala sina he India ki dang don menta haki jing persang. Sisien bala menjur yaki ngin sa pinbra bat ngin sa sam yaki na ka binta ban pindon kam. Ka kot ka kya kadai ka weipat ka binta ka bangi pai khmat bha menta. Hakabangila pentrei kam yaka National Digital Mission kaban penkala themai yaki AKA kibedei bat ka kot ka kya. Lingba kani weipa uwei nong India un yo yaka identity card bat man kapor bo ulek yakendo doktor ne simdawai on tholut yakita haka card. Naka benta ka Jammu bat Kashmir ngakwa ban ai kublei ya baro ki kli nong sinchar snong hakeleng ka Jammu bat Kashmir kibala trei sitom sikadei ban pej ban i baka roy kapar ka poi sa manla ka wei pakawei ka benta jong ka Union Territory bat kaya ringkan bat ka roy kapar jong kari. Halada kru bun ki kamla pentrei. Kaladak kadang yalam bat persang menta ban long ka jaka ka bakhuj bat pengat da ka bapinduna ya ka jingpinmi ya ka air carbon. Kumbalong ka Sikkim ka bapinmi ya ki marrep balatung tang da kasbo mariang. Kumtaru ka Ladak ka yai persang ban wanra ka jingkhuj ha ka mariang. Ngidang ya trei menta bat ki nongsong snong ka Ladak ha ka bangila sim ya ki lat batemai na ka benta ban kintiu ya ka roy kapar hangni. Ka ei ka baka India ka la ban le ka pertaihi ka layoi ya ka ni Haladak. Ka jingburom ya ka bor sensyar jong ka India kadai ka kamram bahakli jongi. Lakadai hakaliang ki kampentriam basirkei ne ka jingpinyar ya uput usam ka India kamju island henrei ka yele persya bat ka pendam yaki. Nau LOC syau LAC haba ka India ka hab ban yakun yaki jing ki sipai jongi kila sim la ka jingkit kli bat le ya ka badai. Hakini kisngi peminta ni yoi baka perthai ka kerjaan ya ke India haka bakala yo sispa prapusau vote na ki sispa kendai pu artli kiri ka perthai ban yo long ka dkhot jong ka UN Security Council. Ka jingkala ka jinglong ka sunbneng ka long ka weipat ka kam ka bangidei ban simkia bat ngihap ban paikman sa ka jingpenmi ya ka boarding ka bakhuj bat ka jingpenon kam da ka bor jong ka sngi kanang baka jingpenmi yakal airbi carbon kan kam duna. Ngidang yai trei bat persang lingba ka wei ka mission halor kumnu an pinduna yakal air jabo nel air bam khuj ha keleng kari India. Ka India menta kala ban pinpau saka perthai kumnu bakala ban yada yaladi na ki AKA ki bakala le Haladak. Na ka binta ka India ki paramarjan kim dei tang kitu ki beidon markhap uput usam. Henrei kitu ki badon ke jingedei ke bajan batngi. Minta ngilan nang penyar ya ke jingedei paralok da ka bangi ya treilang da ke jing sngouthu jingbut bat jingburom iwei ye iwei pat. Kiri ki badon hapo ka kenhun ASEAN om tang baki ya treilang batngi. Henrei kila juya samru ya ki jinghikai bakordor bat kiriti dustur nadu kispa senem minchua. Ban la ban pinmi hi naladi yakitiar gitar bat ki kor ki bor bayadei bat ki kam yadari kadei ka kam bahakmat jong ke India. Minta nadu ki pistol ki suloi ki tup bat ki jet yelek thma kum ki teja hadu ki namding baro lashnahi na India. Ka India kam kintup tang ya ka medba bat kathan chetei lam mingi henrei yaki hajar ki daw lenong ru dangshen ngila pelaj ban pentrei kam ya submarine fiber optic cable
uban pinyaso yaki daulan nong Andaman bat Nicobar bat kari India barok kawai hakaban pindon kam yaki core digital. Kani kan pinstet yaka jingteri kam jongka internet bat kan long ke jingmentoy kam tam yaki nong shong shnong jong kitu ki daulan nong. Haki 1000 singi ban wan yaka laksha dwi bru ansa pinyaso da ka internet. Hakabai day bat ka temple jong uram ha Ayodhya. Ngiyoi badangsyan la sedang bantai yaka. Day lingba ka soskular yasuk lala banweng yaka jing e jong ka ram janma bhumi kabalane slembha. Ka jingsuk bat jingsunguthu bakari ka pinpao halor kani kan long ka jing ay minsim na ka binta kalaway jongi. Ka jingsuk jingyatli bat jingyas ngothu jingmut kin long ka bor banginla banyeng halaki jong kijan. Kini kin long ka nongrim jong kalaway kari India. Day daka jingyas ngothu jingmut bangila banjam saprang. Kani ka postnem ka balay jong ka spatsnem ba arpway. Ka day banlong ka postnem bangin pinurlong yaki jingpo sniu bat jing angnut jongi. Ka jingpang coronavirus kalong ka jinglin shop ka bakraw. Henry kan omla ban pintut yaka jingya linti ka jongi. Ban pinlong yaka India kari ka bala ban yeng halaki kejan. Ngayoi yaka jingwan ka step batemai. Ka jingyeng rasong jong ka jingshanya scam haladi bat ka jingsngau ba ka India kan sala ban yeng hi halaki jong ki kejan. Kas ngi jingla nyut basuk yapi baro. Jai Hind.